haga slide kabahadian ngin yu ba unia uway u nong tho arngut kini ki nong tho u Norman Geisler but u William Nix ki ong ba kadon ka jing pair jong kata ketien persatmen siem bat ketien kanon ki batai ba ka jing persatmen siem kaya tho kumno ka Bible kayo ya ka authority lani ya kata ka bon ka iktia kat ba kata ka kanan pat kaya tho kumno ka Bible kayo ya ka jingsha ito ni ka jingsha pediang ka bengong ka acceptance baro ar kilong ke badon kam ken mau ba ya ka tien ka jong blai Pastor Don in sabatai kambnia shishu kabayade bat kata ka jing persat mensiam haga kelas ka jong iki benai ke banwan ka tien ka jong blai kumbangi puli haga shiti ke ba ar ka jong u Paul so Timothy ke lanong balai ke kot ka ba kan rio gi jig tho ba kot baro kilong ke bala per sat mensiam teka Bible ka long kata ka bala persat mensiam ka tien persat mensiam ka ya thu yang ni sapang ka jing yo bor jong ka tien ka jong hin rei ka ta ka bang ong ya pi ka kanan jong ka Bible pat ka ya per na kata ka jing yo kata ka jing persat mensiam ni kata ka jing itu ya ka jing yo bor jong ka tien ka jong blai namar ba ka kanan ka ya thu yang ni kumno balap diang ya kita banlong kita kitup jong kani ka Bible te de ya kata ka bangi kwa ban pelet jingmut hagani ka janme te khnang ban kham pelet jingmut susu ban kham sai susu ka jingkeli ka ong kumno la pediang ya kita haka kanon jong ka Bible kumno la pediang kumno kita ki pabalang lani kumno kita ki briu jong kapalang hakata kapor ki snotho ban diang ya kawai pakawai ka kita nakini ki kitab haka Bible ka bagi don menta ba on khot iki ki thup jong kani ka Bible kumno kila ban pediang kumtan makam long ka besok ki don bon teli kamlong ka besok panjiat o day kani o kani kabiang kani kambiang bat bansa compile ni bansa lumlang bansu yaka kum kawai ka kotba kamlong ka besok mansule kumta Henry hakata ka Paul ta ka jing start jong ka jingalam ka jong mensim ya kita ki pabalang ya ka balang ka hakata ka Paul jong ki spasnem ki ba shakmat Shwaya ka ba on penbiang penbit ya ka Bible bat panpet na kita ki manuscript ki ba shakmat laong ba lightly ki benta ki ba kini ki nong perkat akata ka por ki la pinsyong nong rim na Lord jo kita ki don sa santali ki wait pat ki ba nganya sam hakani ka janmiat ka ba menta ngini pet kini ki lightly ka ba ningong kata ka divine quality kabaar kata ka authoritative authors kabalai kata ka bangyong ka corporate reception nginipet kaway pakaway ka kata kabaningkong nginipet lingkot kabaningkong kata ka divine quality kita ki pabalang lani ka balang ha kata ka por kumnugis ngaw tho subo for kum ka nuksa kani kadai ka way na ki manuscript jong ka kitab Exodus kumno kita ki pabalang hakata ka po kila ban pediang ya kani ka kitab Exodus ban penrung hakata ka thup jong kata ka canon lani ka canon jong ka Bible kumno kila ban pediang ya kata ka baningkong ki pet ya kani ka kitab ba ka donne ya kata ka jinglong kentang jong kata ka kot ki pet ya kata ka kot la ka don ya kata ka quality
ka jingbit ka jingbiang ka ba janay ka ba gerpang ka ba kintang hapo jongka hakaba kila ban shem kat ba kidang pulia kata ka kitab lani ki pulia ka kitab sam bro kawai ki shem ne em ba kita ki jingtho hakata ka kitab sam haka kitab proverb lani ka shidi ka jong Paul sa kinong Ephesus bat kumta ter lani ki weiru ki jingtho ki bam shem la ken thop hang ni ki pulia kita ro ba ba ki pulia ki ngau tho na em ba kita ki jing tho ki donye ki jing shisha ban peni ba kita ki ba kila tho ki dei shisha ka tien ka jong play kom nu ki sau tho ya ka kat ba ki dang puli ki champagne ba kata ka jing tho ka don ya ka jing pendep ya ka jing tho lupa ka don ya ka jing long rau jo ki kentien ki ba tho apo jong ka nang ta ki shem ru ba ka don ka bor jong kita ki kentien ha kita ki kitab lani kita ki kot dia ba ki shem ya kita ki ngau tho ba pleng kani ka kitab ka don ya ka quality bat ngin penrung ya ka ha kata ka thop jong ka Bible na try pla shem phang ka ba ar ka ba ngi ong authoritative atas ka ba thau chapang kata ka ikhtiar jong kinong tho hatu kita kinong tho ki yo na em ya kata ka ikhtiar ya kata ka bor ka ba kin jablei ha ba ki tho ya kita ki jing tho ha kita ki kitab ki ba pher ti kumta kini ki pa balang lani ka balang ha kata ka por ka hapan examine ba la tho na em ya kita ki jing tho lani kita ki kitab ha kata da kita ki briu ki bala yo bor do play ki bala persat men sim do play la tho ya ki kitab bala pediang ha ka kanon jong ka Bible da ki briu ki bala jit bat ki bala persat men sim do play hap examine ya kata bala ki ngau ba kata kalong ka ba ki shem ha kata ka kitab ya kita ki kitab ken ki penrong apo jong kata ka thop jong ka Bible sakabalai kabangi ong ka corporate reception ka jing pediang bala pinya solang hang ning i bala kita ki kitab bala thop lang ha ka Bible ki daine em ki bala pediang bala pinya so da ki breu ki jong play hatu ki breu ki jong play ki badon ha kata ka po kila snowday ni ban pediang ya kata ka jing tho don teng let si usngo biang tang way ubrio usngo biang tang ala ni laingot ubrio te ka batangkum kataro kim sim lala ban pediang ban kentup lang apo jong kata ka kanon jong ka Bible Henry tat hadu onda haba ki brio ki jong play ka balang ki jong play ka ba hakata ka spas nem ka snowday ban pediang bat man punya soalang kita baro sa shimken kani ka shiti ka jong Jacob kalong ka batay ngin kintop ya ka hakata ka kanan jong ka Bible tina mal kata kita baro kini baro lai teli kila bo haga jing perkat jong kini ki riu perkat ki briu ki jong play ki bahakata ka por ban lum ya ki jing tho ba khoi namala tho ya ki jing tho ba khoi le ki briu ki jong play ni tip komba ka nungut ki briu ki ba tho ya kini kin riu pun riu teli ki kitab komba sau pongut tiam dei tang sau pongut ki bala tho la don shu ru ki bala kum ga nuksa Moses ru ola tho shu saki wei pat ki bam don hang le saki wei ru ki nong tho ki ba don hi ka kerteng ki ni ka tien ki jong play ki tho hi ama siam la penrung hang le nang ta ka don ka wei ki jing batai ba apostol Paul ru ola tho ka siti ki nong korin saka ba lai ba saka ba sao henry gi siam hang le tang ya ka bening kong bat ya ka ba Kristo tin nak ta ka daw kini ki pa balang ka balang ta ka por ka yo bor na ka jing sat
มันเสียมจงมันเสียมขวดก็จึงเป็นชายก็จึงสตาร์ทก็บอกเบลวอายฮะกีบรรลุมอยากินี่กิทบกิตามปัดบรรพุอีกีหากันนี่กับไบเบิลกับบังงี้เยอะจะนักตะกระดองอ่องกำลงกับสุกอยากินี่กีบริวหากตะกระปอลบันเละอยากันนี่กับกำหินเรนอุบเลวละไอบอร์กีขนังบาอันเป็นสุกอย่างงี้กิลงเดียวขนังบาอันเป็นแชมพังอย่างงี้กิบริวกิจงเบลหากินี่กิปัตเต็งเป็นเรียวกิบมินตาปัดกิบันสันดังวันแต่นักตะกระดองกับจีนกิจงเบลกะลงกับปอนี่เราจะจ้ากุมโนกับชิมกับจงงี้รู้งี้เละกุมโนเละสิ่งจุคำปุลีกันนี่กับจีนกับจงเบลอะไรกี่ปออะไรกี่แบบเข้มขัดจงกับจิงอิมเห็นน้ำใดให้กี่ปอจงกับจิงตมีร์จงกับจิงยาให้กับปอจงกับจิงแล้วกับจิงยาเล่นี่มาเร่กุมพิจารณาปราบเงดฮับวันอุคนิอุจุมาให้กับจิงดุมลิชิมยากับบัมเดรู้เห็นน้ำใดแต่นักตะกระดาวกับจีนกับจงเบลกับลงกับเราเป็นวันดอร์บากับเราเป็นยัดเป็นเนี้ยทิกกัดกุมกับพลันกับจงเบลกำเดนักเป็นตากับจงเบลฮีหินเรกับเดนักเป็นตากินน้องปุลีกิบปูดให้กิปัตเต็งลับปัตเต็งฮัดุกินิกิสงีกิบมันตา